India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Nga poi shane kata ba i Bah Ardent i leh jai ba i fight kata ka referee mo. Kata ba i mo. Sa tang ba khun samaj i fight i referee. Skhem ba ngi dang pyrshang lang kane i, lang ki tymmen ka diang. Lehse ban ïeh, ban ïeh kane i marwei. Kane mo, te tang kata i pynshai nga don ba, kaba i leh bha, ba bha na ka briew, nga ruh dei khun Khasi, khun ka briew ka trep, ka dang rang pynshai ka jingsngew, pang lut, khlem shong ha ïing, khlem wan kata ka jingai support, ban seng ka wan ka mata jong, ban support i, ban ai mynsiem i, i la sa than ta la arsi. Te i ruh phi da pyndeng kito ki jingdeng ka phi. Kito ka jingdeng ka long kaba ngi pyni sa ba ngi Khasi ki briew kiba long kum kita ki khlawait. Ngi Tirot Sing ngi ai kata ka burom ba pyndeng ka Jaitlyngdi bad u Baila. Te ngi lah ban ong ba Bah Ardent i ïohi kum khlawait jong ka jaitbynriew. Katkum ba ngi ïohi mynta ka long sha kum khlawait namar ba u tur u mait te ki kiang kiba ka ri ka bri jong ngi. Kata ka jingburom jong phi ka dei kynhun ship ka kynhun ne kum u samla shimet? Kum u samla shimet uba don ka jingïeit, uba don ka jingïeit bad mynta ngi khamtam na ka constituency ka jong ngi, lei ka nong ka constituency man ba i MLA jong ngi i leh bha sha, na ka MLA kumba ngi jied, da u mih mat. Dei shnong ne? Ana Smit. Smit. Te kyrteng kumno ka? Nga Bobit Kharsahnoh. Bobit Kharsahnoh.